daga FIR persya yaw samla jong kane kadai jingjia kaba shisha share shapi baro kiba pet bat kiba sengap bakan long kum gajing tip bat gajing ikai pi kanang bapin hap ha gaju ka pot kum umeu samla ha kane jingjia asngau sun ban pet bani i gi we pat ki pra samla kan the pasinrang bakin ngat ha gajing riam pat bakin jot gajing im gajong ki story kalong kebalangkot Kadei jikai bat kening seneng gibton ka kilong gibton cimut shisha kadai jingjia kebaja hapok rilum khasi jingjia jungi kaba empat aslam Henry kadai house nam arajar khatpra story kadai sepang gajing mat bat gajing kenduk jong uwei para semla ubangam dai setia ban pau ya kerteng gajung u laong ba hakawei kasi ta semla jung u kala khot kendoi u shaying bagasa tem oru da gajing kemen bat gajing sultanat lalet kendu ika hangta ying bagasa namar bagi di kena school ki sakwai sakaju gedong pitip i haba usamla bat kesemla ki kendu ha ki jeka bomdon briu Kaei ke baca kumba kamiau kamla klem da jaudut haba kai i ketung hakmat kejongka kumta ki ne arngut si semlaru kimla laj na kita ki kam si semla kejongki laong ba ki lai hap samla hagas ngi buat kata khobor bai kendu kalapoi hashkor ki bahaying hasem jong kata kesamla mar kumta ki bahaying jongka kila let yalam eka shah hospital man pha le medical check up hadin ba kila yo ya ke report kila lap ba ke report kalong positive kabamut ba ka khun jengki kam so tissue claim na pen slam kila file da ka FIR persya yune samla but hakata ka FIR la kanok persya ba ola bat bor bat let jot ya ka khun ke jengki ki pulit dru kat kum ka section Lawei san CRPC kila register case ya u kila pengan u hapo ka section 3A/4 jong ka Pokso Act ka jing dekit ya ka case kalayat ngam tip ayu kalaja ya ka jing im jong ne usamla tanggo ing tip kalong bashisin bala register case hapo ka Pokso Act ka chance ban light na ka jing sha set along kalong 10% Henry Daip kandai persen ke debit ke jingrai penrem lane kata ke conviction la banlong da ke rigorous imprisonment lane da ke simple imprisonment habang itu ya kene bun na pleng jingpi kiban sengau artatien mak sengau lengo don kiban ong kumno kala banlong kumno kat iusamla lane uba lajong ru kadang nut ban ai kes lane ban keno baule bijat mat sibun gijing keli kinni Henry don tang sau teli ki jubab lane kita ki option ki baidai bat kate ki jingjia bat de kine nga i happy bapin perkat bat tik kano na pedeng kine kalong ke badai lane kala bandai lut paro kabenengong ka jingkwa raha bat ka jingkwa spak jubor pitip ka sarkar haba don ki rape case Pokso case ya kito ki lanot ne kita ki victims ka ju ai jingrap kita ka bagi ong ka compensation scheme kajing thumu kalong ban sop ban Spanya ka kajing mong bat kajing susi jong kita gilanot ne kita gi bahing jong kita gilanot pamat madum kendu ya kita gi jingjia bun ba ki victims lane ki bahing sem jong ki victims ki yo e kita ki scheme baleng ong kwa spa jubor kalong madon gi briu ki balek khanang don ru ki kmie ki kiba ki bailat bat penselur ya ki khun ban le ya kita ki jatkam bat uno briu hadin balat le ya kita ki kam kin sap harap da ka rape case ne kidnapping kajing thumu kalong ban yo claim ya kate ka compensation scheme na ka sarkar ha kajing lalot bat rahas pa jubor kim tip ya ka ran garam ka jot ka pe joki khun ka pai ka pra jong ka ying kasam bat kim khin kor shu ya kata kajing dei para briu namar ha kajing mut jing perkhat joki latap bat la sanshar da ka pisa kabar kajing sung he sung krau don gi briu la ne ki ying ki balak biang lut nadong shedong kine kim salia ino ru namar ki don kespa ki don gajing tip ya ki kan don ain ba pher lada don gino jingjia ya ka ying kasem jungki khamtam kum ki te jingjia ki don kata kajing sung po kajing sung rem kim om sha jam dane pendem penhapo ya de haki wepat telada ja bai kenduk kam bat kite jaj briu kim jumap kim ju snusun tada de ikam ibaret ibala ban sukno hangto Henry kin mudui lane kin komplain persya syaki bo jong ka ai kabalai kajing duna ha kajing start bat kajing sempang nalade kane ngi syaj ong ha ka bi ha ka slur don kilong ying lane ki briu nalade kim tip kim banai Henry lada don mono pat ibabatai ne pensyit pensyoi ya gano ko benta ka kim tip la kadei ne ke bawah pekala keloi bermenjur bat banle yaka basau kajing syukur bat kajing syat kela kane kedai ke jat jinglong ke bakta bat ke bapun ketang tam ha kajing ye system la ada syukur ke perlok compare Henry ban thok ban syukur ke bait ne bait kalong kajing mong bat kajing susi ketang ke bakrau ya kito ke bamat bat ke bakendu yakum kite ke jingjia
Napdeng kita kiba ngalabatai kelas ngutuk Kaei kebala penlong ya ketika samla ban file case persya iala samla. Kabas ngau belung bat ngau sangsot kalong na benta une samla ubasya syat hala jong ka samla. Mudur mapi haduk katno kata kejing pait bat kejing mong kamatsim kejong u. Kajing sya kalong bala dadai ba ketika samla ka ijhok shisha u. Kala pensyai bat pensung tu ya kiba hai ngasem bat kam sya nane kam menjuri ki bakin file case. Apakah manjur maka ki pulit kimyo ya ki record lane ke statement naka lada kita ki balong ki strong evidence kimyo ka bamut ka kes ka pulom bat ka kutno tang kawai ke ba une usamlau bakla kalong bala le shai kata ka kam nalor kata kate ka samla jumbu kadang dei hapo kadus nem kerta ka bamut kadang hapo ka pokso x dei gane ka ba bat ka bajuat tam on light na kata ka jingsha set along namar kat kum kate ka ain ba kino sinrang ki ba syong kaya ki kinte hapo kat pras nem kerta kan dei be ka pokso x bat uno bale kate ka kam unsya rai penrem bat syak pengat kat kum ki kendon jong ka ain kajing seneng ke bang yo na kene ka story kalong bangim dei ban rahak spa jupor namar kene kapan bekelalut ya kajing mucing berkat kapan bekela ya karukom im karukom yai bat ka kata ru ya kajing long beriu man beriu jongi mau ya kene ka spa bang yo da kal ti bam hok kalai ru sya ka bam hok angta habai it samla bat no kat bom pat depo lane kat ba kmie kiba kimpat tip lane kimpat hun yo ta obreu wat ju ya jantan lane wat ju kan du ha ki jika bekenjak lane ki jika bomdon beriu kaptam ki kena skul kane kan ya lam pi sya ki babun ki jing pensoi klempep dan kata ru ya ka jing pule bat Lawei ke jong pi wei bala benra ding hala ke syadam klem da ing nakamta ki samla sinrang ki bayayat samla bat ki kinte ki bahapo kat prasnem usiar bat perkat bahaswa umde benle kerki shwa ba pinle ya kano ka kam perkat sani bah kashi minute kajing hon kajing sumha kala pun kata mat penjat ya Lawei bat kajing im jeng pi baru syarta mat uno wasyak mudu ijhar hapo ketika ain ungat ha kajing pen sistem ke ba om dunai kan newsnem kajing syak set along lane la bandong syarta jing ha along namar kata tolong ki samla ki start bat ki ba sempang da ke ba pek bat bisyar bahaswa namar pimla tip ke ba kum kono kata ke beriu ke ba piayat di kanang ba penlight na ki bakum kita jingjia bat ba jing ijung pi kan long ke bas kem ke bajanai bat ke badap yang pura wat rai kerki ya shwa kumbah nrew lane news nam hangta pin sayo i bat tip lut ya jing long ba shisha jing long bari jong u ne ta ka samla jing sha ka long ke bak thang henry so jika ulong ubathyang khaddu na banta ki khun samla kan thei wat long kinong riam kinong punjat ya kajing im jeng ki wepat apa pinde kumta pin om yo nong ai ru em shu pen pun tang kajing macing perkat ya de bat kan pun kim ru ya kan tiya kajong pi haba pim pim pat yo ya ba pi pi tenat ba wat pedang haba pi pedang wat syukur ya ki briu ki balai lui bat ki briu ki basida kajing mong jing susi ba pinde ya ki we klempep shapi kanwan pai kala wat syukur yo ta bot i hok bat chanya ip bat wat chanya ru yo ta bot thok bat ubalam ler pi kalanti banilang samla ka basisya bat ka bonra ya kacing baha kalong aswa ban pedang ya ubriu de bani tu shwa ha ime ipa hangta kin suk kam sim bat pinyo ru ya kacing it ka baskem bat kacing it ka basisya hoi pila ban it henry kat ba ompat depo wat le pakla pila bani tenat sibun ki samla henry kan mau pihak bani syong isa rangkat tang bat uwe na pedeng kita namar kata berkat bah wat rai kerki wat turma kenang bat pinlai na kajing sausi bat kajing babe kala kajing it kamlong kum gijan ki bangi pong pangila ban kliang man la kapor henry kajing it kalong ka bakerpang namar kata tunang ban pikir bat le adkar eka kenang ba kajing im bat Lawei jempi kanlong ka baba Blayun yo ban kerku bat pensyai kajing berkat kajong pi Kumlai sibu yang sakit depan hagawe ke video